Kedorbar senong mau kurwat haringkat ke jengatre lang bat keseng samla senong mau kurwat ke VDP mau kurwat bat keseng long kemi mau kurwat kila penlong ya ke jinglet kenra jongki hayo mau kurwat hakal lai trik uno pra arhaja arpusan hakaba kila yo ban kurup hadu palat sanspa litar ke kiat persi bat arhajar nyupsan bilor ke kiat pareng kini ke jinglet kenra kala long haringkat ke jengasa kilang jongoba B Jerwa MPS SP Southwest Khasi Hills District uba BK Jana additional SP uba JP Lakyang Officer in charge ka mau kurwat police station lembat kiwai pan. Hadian kini ke jing yok kurup lapen long ya ke jing te kiat paj ba hamadan jakar mau kurwat hakabala sakhi lang ru daki menteri bat ki secretary snong jong ki khat art legi snong ki bah po kathan. Lakban kero bakani ke jing let kenra bat ke jing kurup kiat kala long nadu benai jemmang jong mentau snam haru benai nopra arja arpusan ya ke ba ke dorbar snong mau kurwat ke seng samla ke VDP bat seng long kemi kila shim khia ban persya ya ke jing de kiat bi an hayo mau kurwat hakajuk sengi ke dorbar snong mau kurwat kala ai ru ke jing pen ko buram kerpang yo ba ar rembai traffic officer jong ke mau kurwat police station. Cái cái ba ni nak pun witness mo ko ba ke ok pareng ya cái ba da ka jing tray stom ka jung teng long kemi arangkat ka jung BDP ba ka seng samla milala ban yo kat kini ki mar balong illegal balong bean ki belarung akani ka snong ka jung ni ha ka ning kong rong ngas ngwan priang so bahai pilang baro belai don kat ban ni akani ka por ya ka jing sliang ka jing trang ka jing angnut ha ka ba kumno ngila ban rat ngkong ya kini ki kam snil bala penjot si kadek ya ki imlang ka salang ka bala penjot ka bala penpra ya ki long yeng ki long sam ki babon bat ka bala pen snil dori ki kun samla jong kani ka dong ka thain ka jong ki bar toi darang ye keren ka kum ki statistik ka bangiyo ngi ba kumbah 90% na ki sispa idai ki alkoholik ki bedon hako ka jela ka jong nang ta la ngi keren hakali yang drugs ngi kumbang ngitip buat kumbang lailak tam ngap panong kata bosyo bam da yo lut ke jingkai ke jing dia ka bai dai ba kinong di drugs kata ka dai ke baja la da ngi krek ye kan kumbang lai pusan hajar ki long kumi ki kentai ki badi drugs kalong ka ke bas ngusi la da ngi perkhat ya ka jai benri ko jungi ka batang stroke ngi ngap panong bala da kalong kum hakani ka kom ngi i ba ka ke ba kapateng kabanwan kadon hapeng ke jing skir ka jai benri ko jungi de hakani ka poro nasoban ai ko beli pi baro se senpat ya ka por ka bala kloi ka jongpi ya ka jinglong rangba ka jongpi ban sim ya ka sinjam hakabani don kat ban ngi bangini ai ya ka kti ka mon ka kti ka diang ka jungi hakabangini ya trailang da ko bai ka mon sim kampe siliang khmat ya no kam ya kampe kam tho ya ki bangi i apa deng ki jingduna ki babon apa deng ki jing trekam ngila bani kenduk bani syam ngi kum ki seng long kemiru ngi dan benta ban pangharai lagi jong ki snong ki thau ki jongi ba ngi la yo ban kurup kat kini ki jing di ki basni ti kum ka seng long kemi ni sngo barang idap lagi jing so si ka bakrang ha ba ngi yo sngo ba ka snong ka jongi kadap tang da ki ki jing sni ki bahar kum ka ba kini ki nong one day be an ya kini ki jing di ki ba pher ki ba pen sneuder om tang ya ka snong ga jongi in re ya ki marjan marparu kumju but kalong ke ka ba pen du thia yangi kum ki kimi ban pe ya ga jong ki yeng ki sem ban pe ya jong ki khun ki ti ki henmen ki para ki jongi ki ba yo ban mat kum ye kini ki jing sneu ti de na ni ka daw ngi yami ngi tre shitom bat ngaso ban ai khuble shibo ni ki senglong kemi ki bamri wat hakamit ka yongru bang in yami renti ringkat lem bat ka sinong ka thau lem bat ki bor sarkar kumju na kaliang ka police department ngawer hang ni bangin ya trailang ya ka ju ka kam ya train ki kam mo bandar ni khomi ki juli buat kadai ka ba compare kan lihat mo kajing wan tiket ba compare ngala ban ong namar banggetan lang baki
SP bagi OC bagi officer bagi department sedang fair. Jika kani kadai kadak jong kajing trilang banikom. Kajing trilang persya iki jing snew. Banten paus ka percay. Banglong ki balak kre banyak kun persya iki jing snew. Amtang naga sedang makorwan. Ndai dekat sedang ki ba marjan. Da kajing krisyan jong ki bor jong kaan. Adu SP OC ki bor di department. Berkani amun sim sibun yangi. Kum ka senong nadu ka BDP kesang samlad kesang long kemi. Bangin nang trech tom nang ni seman. Berkalong adu kajing maham. Ya kini ki baju melen ban wan dikiat ban wan di drok tapi jeng di aja senong jongi. Bangin nang trech tom ngim siap tinggi kajing berengam ki jong pi. Baling angkum ta nama kini kinat sengi. Kadang kajing berengam yang ngiru, kadang kajing phone yang ya kini yalam jong ka BDP. Di besbet kisang long kemi ro kumjo. Telek saya nak keleng jongki kilap bani ibe kisamla ikam panda gini kisengi. Kani ikam fokus bahaya kini ki jeng di drugs mah. Ndeng tang kawai ngong lada kadang kanu kajing kata iki long kemi ki jongi na iki long kepa juga sedang ka jongi. Ngi ki kun sama juga sedang nginam ailat ngin mi renti. Bergin ajing seneng rengkat ki bor jongkaan. Jing sini ba kenre kani ka senong ka jongi ka ba kata adu kata iki melang salah. Jong ka senong Baru ni tang cakap senang jengi sama keluar rei. Nak banta kani kadong katahan ki jengi kalau tak ya keburam ki ijo. Jangan kani kadong katahan ki jengi abang iya cerum seneng. Kalau penolong ke jeng buram piteng. Te ki jeng sini ki bagi dan amne tang bang iya i bagi ni kiat ki bagi dan amne bagi ki bapun ki ba kum ki volunteers jong ka senang. Aku tu semua keluar. Ngap ki bagi wan rai ki jeng rau ba po jong ni ka senang ka jengi bat ni tang po ka senang ka jengi akan ni kadong katahan ka jengi nalor bangi i ini kiat bolong kumni ngio snow mantam drugs ko ka riba kan ni po senang ko ba but ni tang drugs matang ngilap iwe pat ki jeng im ki bala wat no abang wat ki jeng don hakai ka jeng le apa ki ya itu bakal jakak bakal longso kejakak ba mong mene bakal ke headquarter idonru wat ki jingle ya ki wei pat ki kam ki balong ku ki jingya auria kini ki jakak ki jongi mar kata nalor kata pi tentang ke bakta ke borong ki jot hamne pos mo keluar ki jongi la da pinya dala kami le ki yosno so ye tin ki bakal long ki tin ki bakal makor ba yo ki kren ki mi ki tin le pegai program kini kalau ka wei ka ban su bodore ka dong ka tan ki jingi ba bru ba wan na sewei syar ba ki yosno ba ki bru jang ka makrwat ne ka dong ka tan ki jingi ki kren ki tin bas ni ki kren ki tin bom dei ban kren ka ta subun ai kini ka dong ka tan jingi Iya tu api bang yo kem kami ru dene kini ki wei sino ki bambarjan ki bapun yang i ajin tip yang i bakadon kata kali ke bakit entah ap mangi hanu perkara do lai baji sau baji gil sen lo kemi gil akhi gil ap hayo bat ne ka daung yo ban kem hurup no ikine to na kalian jongi min na kalian jongi ngi ai ngi pa kubor sabaro itu kinong dikiat kinong di drop itu ki buan ya khalai barabor hang ni ha sem yeu makruat ba na kalian jongi sinong kuat nginok mailat bagi nang tresi tom nang ni sakmat nama ba idon i na kalian pulis department kibaya kersian yang i te ngi so singan bat ngi ay kubor ka basai saki banadu mentagas ngi lada ngilap bapidang wan ban le yakini kam ki ba jaklia ha po sino makorwat po iyo makorwat na kalian juga sino nginam aili maka jintri sistem yang fi kumde ka bakai naso thu ro ba nagi khamtam nagi senglong kume ba bon na fi filamat yakini ka jing sneo filayo i hayeng asem filayo i kumno ka jing jilai ka jing kerni jong ni ka jing de kia jing de kiat ka jing di te pim kwa ba kan ka jing sneo ba kan por sigi be long yin pi kwa hi ba kano ka jing sneo ba kan kut no kam de hi ka basok kum ba ong i president mo ne ba i lakat no sina mentai na i trace tom be yakani mi be sikman fe yang denti be na step na men met kham tam le men met te ngidon kam hi ba kani ka jing ya tray lang mangin jadon lang be masu thu hi no do pengawan hang ni kum SP ban de bang ngim ya tray lang ngim la hi ban ya
yo ya ka jing job te kan ni kamar bangi i menta sing gede jing sakhi ya ka jing tre lang jungi ka jing ya don lang tinga ngi kwa ai banang ni se kaman ngasu thu hi fi don kam hi ya ka jing ya rap ni polis ro ngakular be ya kata ban kaliang polis ngin don lang be ka fi ko bong iba mennya bagi don kita gi brio mo gi phone ya fi ba pen smith penting ya fi te ai ka nomor yang ngi ro ngi don hi ro kom kum no ban pen ting ya kipan tang makalong kum ta ngi hap ban sung thu ba kanu ka kam mangile kede ban dai be kum ka kendon jo ka an ka don gi ba pher gi ro kom kum no ban pen stom iki kum mentang ban cuba tai nuksa kadon kata ka 100 dan ka section 110 jo ka Meghalaya Police Act bau nunu brio uba di auria uba pen klumar hasurok hagino gi moha kisnong githau nila ban kem yu ngi forward yu support te ka ban kong wa ban siu san hajar ka fine undale biang ye kata haka sin ka baar wa ban siu 10 hajar undale biang so sin wa ban siu khat san hajar tekan kan he chi kata ka fine ka long ka ba ka ban kiu bet kata sim lu syakya tukum kita ki kendon ki don ibangila ban pin sitom gini gibri ta kadang ngi ong ba mdon kam ya bang pin sim ya ka anya kti ni mdon kam re bania sho bania dan tang de kita ki kendon mengit pendon kam ro ngi laban pin sitom iki ta ba ya kren menta ya ka drugs ni su thu ba kala jelle ba ka ni kisno mo khamtam ge mo kurwan ndai tang ha kisno mo kurwan hinde gi bun gi snong gi thau gi bahajan kamar sulong ka sakwang kibun ha ki beri ki balang ngap ka drugs tinggi don kam man perkat bah kumno bangin pensangnya ngi kat bala kat bangila dengan yang polisi ngi apek mangi pendon kam ya ka checking ngi apek ki bang khamtam ki beri ki bawan nabar bakin kinum wan ra ya ka drugs gini sno tama fisu thu i menta haki bor pulet hi ni minda bon breu ra ni duna mangin check ar pusau kentar ngi mla ta kadang gidon kam ke jingi rap khamtam jong ki VDP jong ki seng samla ki long kme kumbai batai hi kong gidon kam manyami manyang pahara manyapet mono ki bria ki bawan nabar ki ba fimi thu ki pila hi mafiro banya check aba filap hi bagi wanra ki ki tiar ki ba fim pajio i bagi i pher ki la bende ki kiat ne fila bende ki nunu ki dawai ba bendi bu ai pentip yang ki pulit wot ngin akono ko por ba fi phone ni kloy be banwan ang taban kem niki komentar ban batai ka number kadan kata ka 112 mo min shwa ban call ki police ka dega 100 menta kala dega 112 te kono ko por step ne min meet ne kono ko por aba filap hi kono ki jingja phone ba ka number na kaliang ke police na police station ki kloy be ban pois kata ka nomor yang ni la patha la dep ong ba akadono ko por ba yo ne ka phone nang ni ka mot ka de ba don kam te ka ma habde hi badan kam te nang kaliang police station kin mi be ki officers jongi banwan kata jaka banwan nyarap itu Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya